U MLA barim kamarin kinang constituency ubadeiru MLA ka thain ubalong ru u chief executive member ka KHDC uba penyat sing CM minta ka janmit ka khalai tarik uyayong ulalet shala ka constituency la jong hakasnong puryang man panjing kershani ka kertong MP jong ka National People Party halor ka election Lok Sabha. Hagani ka jinglet man panjing kershani ki pajba jong kasnong puryang laya don lang ru uba Highlander Khalmalki ubadei uba juya kun persha abat uba penyat haki election ba pher haga jing sakhi lang ki pajba kasnong puryang. Habakran haga jing yalang uba penyat sing CM ula ai khublai ki pajba jong ka Maurikineng constituency ki bala ai ga jing shania haki ni ki snem ki bala led man pin khamti ya u kumu MLA bat MDC. Long le se la long ye ki pai ba kamor kene constituency sor kham MDC constituency ke ba phila che ingi ba long kum udukhat jam yin darbar Thawan district council on kata henry slogan penpau ya ta ka chin sumu ba su ke kam ye pe paro kinon sosnam ki badan han le ke chingrang ba ki bomdan ro henry ki bala mi linti na usniam arja kharlai khatsau ki bala ailat ingi bentre kum MDC bala ailat ro ingi bentre kum MLA shitiang samai yang kabangin persyang banyak sat banyak keren banyak tai ye ki chia ki babun ki bakum ki pai ba ki wan ban tun slow hangi lada kalong ka ching tun slow lada kalong ka ching kerpat na ki roshimet lada kalong ka ching tun slow na ching kerpat na ki long yeng long siam lese na ki kenhun chong ka shnong chong ka dong lese ka ching kerpat na ka kenhun chong ki palang lese ka long ka ching kerpat na ki kenhun chong ki samla lese kum ka klok kum ka sem samla ba kiwe ngala persyang banra ya kata ka ching tun slow chong ki nong chong shnong hang tai ko assembly district council lese hang tai ko darbar district council but what about darbar assembly ro kumju the ho kapor ka balingkot lese ngamla ban warra shibun kita kecing keren cing tai habide kecing dangam jogi pai ba henry shisniam tam kum MLA ni keren chapang ka roi kapar ni keren chapang ka development la persyangka pala kidon kishnong kibaran kam ye kalente simkin ka babha ka babet ka babiang la persyang ole se ka shisniam mla ban penbiang lo shispa henry ni la persyang pat ban warra ik cingutoi hakani constituency dalbat ye gariti ka dustur khamtam habide bakani ka aikur aichai shekakme namar la pen shomnong rim ye kane da ka chinghikai chonglong shwa lahikai da kimen barim ba ka rukom aichai aikur ka chungi kande de shakalong kme ken ka tao ko la pen sikham ye kata kalong ba kum da chai ka ro khasai ni pen shomnong rim ha katuk kur katuk kha but daily ba kata lawanra iki ain di ba fair for district council benang pen scam shishu ya kane karukom aikur aichat shaka kume but ngalet scam habangadan hagari gecirang ladangan kele kini kilong kume palo kibadan hagari gecirang but what ikilong sosnong la se kilong kume kibadan hala ki chongkiye lene ki samla kan the ki choki phila lese gala ban kle ba phila ban chuba lada ni kren shapang ban te ye ka lawe ki chungi lada ni kren shapang ka ta chingternan jong ka chakan ro ki chungi ni kren shapang ka chingternan jong ka ri ki chungi but la ni kren shapang ka ta chingterlan ka bangi ni kwa ngalo so badong tang hakari ka we ka benta ladangi bakran kalalai lupa bangada kele de paro kilong kwe hangne hato piwen mo bana kaleng lese chungi ku kilong ikmat ban thau an ban shimno ika kur ga chai ka chong pe kum kilong kwe ban ai social ran ngai sem paro hangne ndan kiban muncul kata de nem ne kilong kwe benam muncul nabar ngiro kum ki khan anai la he la sang is dang ban suthu ya kalong rin yang marun yang lachong ni susle ban perkhat ya kalong keme namar gede kalong keme ke bapun khnai bele yangi ke bakit
bapa kacing kacing cincar om tang katan kebak kacing cincar ini kikon kam tam kini ki badan sap haka siang kam siang jam kecungki ban ailat yaki ban warra lesekum ka sorkar da kita ki policy da kita ki program da kita ki scheme ban da kita ki initiative ki bapher kalat kalentai nam ta ki samla wat kam wat jam knang ba kinla ban yang halak ka chong ka kechan ban ngai ai minta ka ching ai scheme chong ni sorkar lingba ka CM elevate kani ka prime meghlea bat kiwi ki scheme ki bapher ki bapila ban yo bat pila ban apply ya kane bat kane ka long ka chingum toi ka bakrau ya ki nong shor shnam kham ta mi ki samla ki jungi bat ngape ba kane ka sarkar ka pemerintah hapo khachiram chong konrat bat isardos tun kila persangkat bala bat penpoi ki chingirap shadu shnong shathau lese ki por ki barim nginem yo slowi ki bapon tre ki scheme kham ta wat ki scheme nong rap ro dia kata lese lala ban warra liba dari sorkar te kendek nashwa ban kren hakabide bat kani kacing long cingman so kasai hima sima hakarika por ke pemerintah ngai ba kani kacing ya lap election MP kalau long fair ba nekiwe pat kicing lap election MP hakisnam beradiam namar ba hakani kekentai minta labun ba kicing kemno bar kicing kitho khlan nongren ka chubu ya kani ka meghlea building bylaws kani ka meghlea building bylaws kani kata ba pentrekam ya ka aim shnaye la nakaling kamuda bar ni kenma untuk por ba nakaling chungi lawan bar pensyai pai ba e baru khai kishnong khnang ba kenem sha bangat hagani ka aim shnaye untuk kamuda namar blengong kumta namar baya kenika ans na yin lapen terekam da kemuda hapo jong ka urban department jong sarkar cela namar kumba kitip buki nong snong bakari khase ke chungi ke babon ka hapo ka 6 schedule lene ka district council bat kane ke chinglong chingman jongi hapaide ba ka district council bat kala penlong lese bandan ye ka ching bandan kata ka chingi da ka bakerpang nakaling ka district council habide ka khndo bashib namar takadaw ngim kwa bakani ka an chuka muda ka tuklar yegini ki chaka chong ka 6 schedule lene ka ri khase ki chungi ki babon kishnong ki thaw bade umde tangatang ka chingpen chinchar wat tangan shna sem sning ban shna yeng lum ban shna yeng trap wat ban shna building lene ban shna yeng tap shilling hab ban le shapo muda kane ka bu chingia i babon ki pai ba no shnong bade hakatu kapor bar hatu sniam nilai khun nilale kicing pai ba nilai mi bat ngala shabom nathi hatu kapor namanta ban pha ek sarkar ban wiang no ekata notification jong kamuda henry ka basusi kalong bagato kicing khi hatu sniam kalong tang kum cingsha penbit kecungi kum ki MDC bat ki pai ba hapriang jong Dr Mukul bat u nongelam jong ka parti PPP pemerintah bani kani kecing le drama kepada kapor syakapor ban yalam bakalai pai ba ka penpoi ni upai ba ese syakacing bom sultanat bat syakaba ni sa lengo man kapor kecing ki chongki kabalai pat nakwa ban kuntui ki para sama hamne ko shnong ki babun ki bale ai ching kershan ye kani ka parti mention sniam how ni ju April ladan kecing ki reservation policy kani ka reservation policy gong ba ka bha yo kam yo cham hapriang khasi jentia kan long 100% na ka shispa bat ukaro long 100% na ka shispa bat kiwe ki cha kan ro kin long arpo na shispa kamut nakalin chungi haba ni kumta bakadan kani ka reservation policy ka sarkar baro kini kisniam kala trekam ban ailat yaki ba apply kam ban yo kam sarkar henry kala dandro kata ka roster system hapo ka high court bar kata ka roster system ya ka ba nakaling chong ka high court bat ki ba persya ban pha ban pentrekam na do mensyai ka roster system kenang ba katu ka bha chong ki we pat ki chat ro ki blayo mengi ki khasai ki di ben yo no maki tengi om bakum ka sarkar ni kwa bakata ka roster system kande no ka prospective
mutkan pentrekam ya ka nadu menta syakmat menta syadin te ngilai kren ya kata Henry ke basusi kalong bah anda la yuki kani ka party ka reservation policy la perlong ka cing sya than bat kila bun sinam ni national la le ai cing krisyan ya te cing sya than habiri kani ka reservation policy ka basusi kalong ba skwa ban pentip ya pi kum ki samla po shnong puring kalong ba la shisnyam menta kani ka cing ki kalaya bat kat nomor ki samla puring kilayok kam na kani ka cing ki trong reservation policy bat ka basusi kalong ba kani ka cing ki trong reservation policy mention snyam daga party VPP kaban penmentoi ni kipai khase henry ki ba penmentoi ki we pat kipai keduk jam le menta ki babun lese ki pet ya kata kecing ya cugi kon nak kecing long cung ke keme ba kila pet kila aitai shisha no komensiam nama takadau ngana soban ong ban wadra hi dakaan lese ban kini no ya ka hok bangi aikur aicat ke long keme lese kata di ka kan kata hadu kata ya kecai tu jungi kata tangi kecing slow Henry kan kata wat hakabide ban ya lambakla haka shongkha ka shongman dan kiro romba kiba shampang kiong balada ni rasdan ku gacai kemro ban penkenye kariti ke dustur ban aicat no iki kontingi shokpa kan sapoi kapor batang ar patiang lai patiang haka longbro manbro hangni po prothe ninsa boy shaka shong khasang haka chingi ei chungi mentang nginam up haka ar lai patiang kabanwan ngei batang haka shipatiang manwan ro kala jalong dese kata kecima ke bakrau ke up ikari chungi